pat ïa kata ka jingleh ka jong phi. Kano pat de kaba phi la leh katkum kato ka 10 tylli ki hukum kaba la thoh ha ka Baibl, kano pat de kaba phi la leh? Kano ka dei kata ka develop, kano kata ka profit kaba ka jaitbynriew jong ngi ka ïoh na kata ka jingngeit Khristan? Ka long beit tang ban pynïasut, ban pynïabuhsniew, ban pynjot, lane ban pynman ksew, lane ban pynkylla khunswet, ban pynkylla paswet, ban pynkylla meiswet. Tang kata hi ym don ei ei re. Phi pynkylla markhaïi ïa ka jaitbynriew jong ngi da kata ka jingngeit ka jong phi. Bad mynta pat de phi kwah sa ban ïoh bor. Ynda phi la ïoh bor, ka long khongpong pat de ka synshar khadar. Kata ka dei ka jingngeit Khristan. Na kata ka daw nga ong ïa phi, poh kaba poh, kaba poh, na kaba poh tam. Ka jingngeit Khristan ka dei kaba poh, na kaba poh tam. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, ha ka jaitbynriew jong ngi, ha kane ka jylla ka jong ngi ba la synshar da ki Khristan suda, ka dei kaba poh, na kaba poh tam, kaba buit poh, na kaba buit poh tam. Ka dei kane kaba nga ïohi pleng. Da kren da miet phi ong ba nga buaid, hynrei nga ong phi, nga kren beit hangno hangno ruh ka dei ka jingngeit kaba poh, na kaba poh tam. Bad kane baroh khoit em, ka pynlong namar ka jingbieit jong ki briew ka jong ngi ban leit ngeit ïa ki. Hynrei lada ngi kwah shisha ïa ka jingkylla kaba shisha, nga ngan ong nyngkong ngi dei ban boycott shuwa ïa ka jingleit jingïaseng. Tang shen boycott jingleit jingïaseng, kine ki nongsynshar ki la kyiuh that that namar kim lah shuh ban pynkohnguh ïa ngi. Hynrei ngi haduh mynta ngim shym la sngewthuh. Ngi nang pyrkhat ba ki ki dei kiba bha, ki ki dei kiba lah pynbha. Hynrei mih uwei hadien uwei, mih uwei hadien uwei, ka mut ki wanrah da ki khana lamler ban pynngop ïa kiba bun balang. Tad ynda ngi la ngop, tad ynda ki la jop, tad ynda ki la shong ha ka bor, ki kylla da khongpong pat ïa ka jingkren jong ki. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, kane ka jingngeit Khristan ka dei ka jingngeit kaba poh, na kaba poh tam, kaba ym pat ju lap hi ruh hangne ha sla pyrthei. Ka dei ka jingngeit kaba poh, na kaba poh tam. Na kata ka daw ka Baibl ka hikai ba ka pateng kaba bud kan dei ïa u khun, na u kpa ha u khun. Hynrei ha kane ka jaitbynriew jong ngi, ka pateng kaba bud, wat kiba long Khristan ruh, ka pateng kaba bud kan dei beit ha ka kur ka jait ki briew. Namar ki ai ka bhah ka bynta ha ka khun la jong, khun kynthei, ba un ïoh shong suk shong aram pat de uto u khun ki briew, u kur ki briew. U pyrsa kurim. Trei u kpa, trei u kthaw, trei u kynum, shong suk shong aram pat de uto u shongkha ba wan ha ïing. Kata ka dei kaei ka jingleh kaba poh, na kaba poh tam. Ka Baibl ka hikai ba na u kpa hiar ha u khun, katba ha ka jaitbynriew jong ngi da la long Khristan ruh, na u kthaw ha u pyrsa kurim. Kata ka dei ka jingleh kaba poh, na kaba poh tam. Kaba poh, na kaba poh tam. Kaba poh, na kaba poh tam. Na kata ka daw ki nongïalam balang ha kane ka jaitbynriew jong ngi ne, ki dei kiba poh, na kiba poh tam. Ki dei ki bym shai pyrthei, ki bym don jabieng ra, namar ki pyrkhat beit bym don mano mano ruh ba lap ïa ka jingleh thok leh shukor jong ki. Hynrei mynta u lap ba dang doh tdong u kren ïa kane. Na kata ka daw ki sngew rem. Kiba rem pat de nei, ym dei eh ba rem kito ki nongïalam, ki rem pat de kito kiba ngeit ïa ki. Balei ba i kren beiñ, i Phadar, i Phadar i dei Holy Spirit, i Phadar i dei i Bakhuid, i Phadar i dei i Lyngdoh jong U Blei. Nga ngan ong ïa phi khun ka stupid. Ki riewthylli jabieng hi barabor ne, da shah set, da shah teh, ki phadar, ki sister, ka mut phi ïa nong, phi ïa dom, phi ïa mong. Shah set pastor, shah set rangbah balang, babu katekis, phi ïa mong, phi ïa dom. Hynrei nga ngan ong ïa phi, kine ki dei ki nongthok, ki nongshukor. Phi dei ban shai ka pyrkhat pyrdaiñ. Na kata ka daw phim tip ba mano ba leh napoh napoh. Ki dei kine hi. Ki dei kine hi naduh ka por jong U Jisu ruh. Ki dei kine hi. Ki lyngdoh rangbah, ki Pharisi, ki Sadusi, ki stad aiñ. Ki dei kino, ki dei kine hi kiba pynïap ïa U Jisu. Tang da la ïap U Jisu, dei kine hi kiba thaw ïa kane ka jingngeit ban ïoh synshar ka pyrthei. Na kata ka daw hynrei phi pat de kum ka jaitbynriew haduh mynta phi ïa kih pisa lang ne. Ngi la long mraw la ka jong ka ri, ngi la long mraw la ka jong ka ri. Haba phi la dei lypa u mraw ka jingngeit te, leh kumno? Phi la dei lypa u mraw ka jingngeit te. Phi ngeit ban long mraw. Na kata ka daw phi ngeit ban long mraw, na kata ka daw phi sah hi u mraw. Namar ba phi ngeit kum u mraw. Lada phi ngeit kum u syiem, phi ngeit kum u khlawait, phi ngeit kum u riewshlur, phi ngeit kum u rangïaleh, nga ngan ong phim donkam ban ngeit hano hano. Phi dei ban shaniah ïa lade, phi dei ban ngeit, kata ka jingngeit jong phi kan long beit tang ha U Trai Nongbuh Nongthaw. Phim dei ban shah ïalam bakla hano hano, phim dei ban pyndem hano hano ruh. Na ka bynta ka jingshisha phi dei ban sacrifice bad phi kloi ruh ban ïap. Kata ka dei kaei kaba nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi. Hynrei lada phi ong ïa